Kublai ya phi paro ki perlok pa e changa te nga padiang sngapha ya phi saisin ha kane ka channel pat perlok pa e ha kane ka por ngan wanra ya phi kawai ki ching thu khana ha ka ba kane ka khanna ret ka kwa ban nge ya uchi su nadu ka do not tangba kam yo lan te perlok pa e ban tip ya kane ka ching thu khana ale perlok pa it nin ya sha skor menta bat perlok pa it wat nam klat ban like ya kane ka video bat kum churu ban ai ya ki comments jong phi ka ai ka ba phi sngo halor kane ka chinge thu khana uplay udan hasanda bat kitu ki ba pat to nut ki ba pang man sim bat usop ya ki chingmong bat ban khya ya ki to yai thrang bat ang nut ya ka ching shisha bat ka ba pha kane ka dai ka chingye thu khana shaphang kawai ka khanna ret ka bakar tang ka gris ka wan na ka long ying long sam ka bom dai kristan henrei ka kwa pha pat ban nge ban yaro bat ban mane ya uchi su kris dan ka ai ka bor ba maya ka ba pen long ni pen kwa ya ka kris ban long kristan ban nge ban yaro ban mane ya uchi su kris te kumta ale yes ngap ya ka khana shaphang ka chingkwa jong ka kris ban nge ya uchi su kris ha ka ching im jong ka kris kaladan shipos nam karta kalang kabreu ka basngauret basbun bacham nut pha kasa batla ki kmi ki pa ki henman ki para bat ki mei et pa et ha ka wei ka si ka kris kadang yai lenti ban lech sha la ying kala yo sngo ya ka jingroi basngo tanat hadu kata bat kata ka jingroi ba ka yo sngo ka dai shaphang uchi su kris kata ka jingroi ka ba ka yo sngo kala kata ya ka mensim jongka ka sngo kumbadan mano bakta ya ka mensim jongka bakot ya ka ban phai sha uchi su kris bat nadu kata ka khalip mat ka ching im jongka ka kala bat kala don ya ka ching thrang ching angnut ban ngai ban yaro bat ban mane ya uchi su kris te haba ka ying ka sem jongka kila tip ya kane ka ching thrang jongka gris kila khang persha ya ka bat kila ongru ya ka ba kam dai ban karan ai shaphang uchi su kris ka gris ka shusngap pat kam ong ai ya ki wat tang shikan tinru hadin kato katnisni ka gris kalayo ya ka bible ka barit ka tin ublai badan ki ba ai ya ka bat kaladap dak ka chingkmen hapo ka mensim jongka ka gris kala ong bakane ka dai ka sni ka bakmen tam ha ka ching im jongka namar ba kalayo ban pule ya ka bible kumta ndalamit ka gris kala pule ya ki kato katnet peli kisla jang kata ka bible haba ka pule ya kata ka bible kala sham bat suthu ba uchi su uit pha ya ki khanna ret ka ai ka bapan kmen ya ka kalong ba uchi su udan hasunda bat kitu ki basosi ki bapangnut bat ki balong maroi kumaka hangta ka gris ka phu samrkhi bat ka chaude ki ummat na ki khmat jongka henrei kata ka chingkmen jongka kalong tangsi khalip mat ha ka ba sa shisin ka jingsungsi kalaja kalawan biang haka namar enda la step kikmi kikpa jongka kilalap ya kata ka bible bat kila shimno naka bat kida ongru ya ka gris ba dalai ru phambet ban pule biang ya kane ka bible lanu ru hangta ka gris kala yam sosi thang marwai man la kamit ka pet ya ki klur sha sahit beneng na jing khang yet bat ka jukran woi breu bat ong lada uchi su uyo sngo ya ki ching duwal janga un sapli kalat yanga shi sen ka si teng ka gris ka jupar ta jar ya ka kerteng uchi su halade bat punsin ka ju yam marwai namar ba kam yo kalat balat loit banyaro banmane ya uji su kris ka gris ka thrang shisha nadu ka donut ka mensim jongka bandan ka wei ka bible ha ka ching im jongka khanang ba kan yo ban pule ya ka bat ka da thrang shisha ru
ban roi ya ro ya Yesus Kristus tang kawai kajing roi ru kalahun kamensim ka Gris ha kajing in jong ka bunsin kamat ya kijing sosi kajing pangnut namar ba kamyo ya kalat palat lut banyaro ban mane ya Yesus Kristus watla kataru kaya kermin skem basisin kasni kan sayo kalat da kajing yarap ujisu namar kanget ba ujisu utip badyo i ya kajing angnut kajing trang jongka kabakam sngot tenat shushu kalong baka Gris kakwa banyaro bat ban mane ya ujisu hadu kasi kajing yap jongka bat hashua bakan let no na kane kaperthai ka Gris kala duwai khadu ha ujisu kumne trai jisu bait ngakermen yamet ngakerpat yamet tu yaidan ringkat pat nga barabor watla ngamla banyo i yame jisu bait sngop hamap ya kilat jonga baro mapru ya kibahaying bahasem jonga baki lakhang persya yanga banyaro pat panmane yame to idru yaki to kerkhu kerdo yaki bat to yarap yaki pa kinsgo thu no ya kajing I jongme to pelat yaki na kijing long basneu baro bat to weng no yaki na kajing dom ngakwa babaro kintip pat sngotu ya kajing sup bom cukut ka jongme trai jisu ngamdan ban ai yame henry ngadon tang ka do nut papat bakhya jonga jisu to shim yaka bat to bat scam yaka junam hakikti jongme lada shisin kasingan letna na kane ka perthai to ai ba ngandan bat me ha ka ba omdan jing sosi jing kuslai ne jing ting ai ru bat omdan manu ru bala ban khang yanga ban it yame khublei shibun jisu bame it kum yanga ka khanna nga it yame jisu te khublei shibun parlok pa it bat kane ka jinge thu khana kalakut no hangne te parlok pa it kumno pisngau halar ka jinge thu khana sa ai ki comments jong phi ha kane ka video mat kum juru parlok pa it lada pisngau san ai ya kane ka jingja sngo phal sa like share subscribe khublei shibun parlok pa it ngin sa ya champat ha ka wai pat ka video ublei unkar khu ka do ya phi baro